U Blei u ong syndon, nga la thoh ïa i ruh kata u shithi. Ba U Blei u ong nga la shem ïa u briew ba ka dohnud katkum ka dohnud jong nga. Dei hangta kein Bah Ardent. Ha ki paidbah baroh jong ka Bri u Hynñiewtrep. Nga don mynta hangne ïa kaba ngan pynpaw ha phi baroh ki paidbah kiba ïeit ba thoiñ hapoh Khasi bad Jaintia Hills District. Kumba kine ki riew rangbah ki la sngewdei bad kiwei kiwei ki nongkitkam na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ba nga nga dei ban kren bad pynpaw ei ei na bynta ka jingbha ka jingmiat. Kumba ka jingktah ka don ka jingsngewkhia kaba khraw ha ka jingim jong nga shimet. Tangba shuwa ba ngan kren ei ei nga hap ban ïathuh ïa phi ba nga hap ban pynithuh shuwa ïa lade ba nga dei ka kyrteng jong nga i Bah Rich Marwein. Nga dei nongtrei bad nongtrei nga ong bad nongkyrshan ba shitrhem eh jong ka party VPP. Ha ka jingshisha ngam dei da kata ka mon ka jong nga ba ngan wan ha khmat jong phi ki paidbah ban kren kumne. Hynrei ka dei ka jingktah da ka bor ka Mynsiem jong U Blei. Namar ba nga sngewdei ba katto nga la kit khia na bynta ka party. Ngam don shuh kata ka jingkheiñ ïa kiei kiei baroh. Na bynta ka lade shimet nga la kheiñ duh na bynta ka VPP. Ha kaba kane ka jingkheiñ duh ka jong nga ka la pynlong ba nga don ïa kata ka jingkyrmen na bynta ka lawei. Kumba ki paidbah ki la ïohi ïa kata, kumba nga la trei shisha shitrhem ïa kaba ym don ba ïohi lehse, ym don ba tip lehse. Hynrei tang U Blei ba sakhi ïa kata. Te ka daw da ka jingjaw mat nga hap ban ong hangne ba ha ka jingshisha nga dei u briew ba trei na bynta ka kam jong U Trai. Nga dei u briew ba dei ban ai jingpynlong na bynta U Trai. Te hynrei naduh ba sdang ka jingtrei jong ka jingdum ha ka synshar ka khadar, te kumno ngan phla sha ki briew, kumno ngan phla ha kiba bun bah ki mynsiem ban wan ïalam sha U Trai. Haba kane ka synshar khadar ka dei ka daw bah jong ka jingïap noh, jong ka jingduh noh, jong ka jinglong mynsiem jong ki briew. Te nga sngew ba ka donkam eh ïa nga da shisha ba nga ngan pyndem ha ka jingduwai. Te nga la pyndem ha ka jingduwai ko ki paidbah da ki bun bun snem. Nga la pyndem ha ka jingduwai da kata ka jingkyrmen ba U Trai un leh ei ei shuwa ka jingrong noh, ba U Blei un leh ei ei ïa kane ka ri Khasi bad Jaintia ka jong ngi. Hapdeng jong kata ka jingduwai bad ka jingslem jingthrang nga ong, A Trai, kumno kine ki briew kiba don ha ka bor synshar, khamtam ki nongsynshar kiba na khlieh, kaba long beit naduh ka sorkar, ki nongpynïaid ïa ka bor synshar, namar ba ka jingim bymman ka jong ki, ka jingleh ïa kiei kiei baroh kaba long da shisha ka nuksa kaba sniew ïa ka imlang ka sahlang. Na bynta kane ka jingleh ka jong ki, kumta ka pynduh thiah, ka pynduh dem ïa nga, ka jingtrei ka jingktah ka jong nga ruh kam wan shuh da ka jingsuk, namar balei ba bun ba nga la hap ban shong ha ïing ha jaka ba nga leit sha ki kam. Nga shu ainguh ïa U Blei ba U Trai u ai ïa nga kane ka portion ba nga trei ha kata ka bynta jong ka jingtrei kaba ym dei shuh kumba nga leit trei ha ka kam kaban shah teh mraw, ka kam sorkar. Hynrei nga la lait na kata. Trai u la kyrkhu shikatdei eh ïa nga bad ka ïing ka sem nga lah ban ong. Hynrei nga duwai U Trai, nga ong, Trai, kumba me la leh phylla ïa nga, kumba me la leh phylla ïa ka ïing ka sem, Kumta nga kwah ba men leh phylla na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kwah to Kynrad da shisha ba ngam sngewmyntoi ïa kane ka jingai jingphla ka jong nga. Lada ka jinglong jong ki briew ka la synshar da ka jingshah teh shah khum bad ka jingtrei ka bor jong u Soitan, te kata ka la pynlong ïa nga ba ngan shah jynir ruh ha ki por baroh. Te kane ka jingsngewsih kthang ka jia, ko ki paidbah ba ïeit baroh. Hapdeng jong kata ka jingsngewsih, nga sngew ban ong ba ka wan kata ka sur kaba pyntngen ha nga. Kata ka jingpyntngen ka long tang na mynta ba nga ïohsngew ïa kata ka bynta kaba lyngba ka jingïalam jong i Bah Ardent shaphang kata ka revolution, ka sdang kata ka jingktah ha nga. Hadien kata, i la ïalam pat ïa ka clean politics. Kata ka la nang kham ktah shuh shuh ïa nga. Hynrei kaba kham ktah jur lei lei ka long ba hadien ka jingmih jong VPP, kaba nga da aiti lut syndon bad met bad mynsiem bad jingim na bynta kane ka party, da ka jingkyrmen ba kane ka party shisha kan sa wanrah ïa ka nongrim Blei bad kan sa pynurlong ïa ka jingkwah jong Blei. Hynrei phew sien mynta da ka jingsngewsih kthang nga hangne nga don ïa kaba ngam dei ban kren, kaba nga ong ba da shisha ngam ju don bynta ka politics, nga la ïoh ka lad mynshuwa naduh ka por jong ka HSPU. Bad hadien ka la mih ka UDP. Kum khynnah samla nga la don ryngkat bad i Kong Rushan Wajri ha ka ïing ka sem jong i ban long ruh kum u khun ban ïakit ïabah ha ka ïing ka sem jong i, namar nga dei paralok bad u khun jong i naduh ba nang khynnah. Ngi da trei shitom shisha ko paidbah ha kato ka por da ka jingkyrmen bad da shisha U Blei un leh ei ei. Ha kato ka por shisha ngi la kyrmen shisha. Namar ba dang don i Bah B.B. Lyngdoh, Bah Bring. Te shisha ka party UDP ka la ïoh ka jingjop ba don burom ha kato ka por, ha kaba na Jaintia Hills ka la ïoh ban sar baroh hynñiew tylli ki seat. Bad ha kato ka por ko ki paidbah ba ïeit eh, nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga da aiti lut shisha. Bad ha kato ka por ka jingaiti lut ka long ba da ka jingstad bad ka jingkitkhlieh jong ngi hapoh Mawkhar constituency ban bah ïa kata ka jingkitkhlieh ba ngi dei ban ïoh ban form ïa ka government. Da ka jingkyrmen kumba kyrmen ma nga, kumba nga la pynpaw mynne ba kan wan ka jingbha. Da shisha ngi la trei shitom shisha kumta, khamtam napoh Mawkhar constituency, ha kaba nga la dei uwei u leader ha ka jinglong khynnah ba ki la ïadei ki riew rangbah ban pynap ïa nga kito ki MLA. Hapoh Shillong Club nga la kitkhlieh ïa kito baroh ban peit. Bad hapoh Pinewood Hotel, i Manbor, i Bah. Te kumta kane shisha ka la pynlong ka jingjop haba ngi la ïoh ban form ïa ka sorkar. Hynrei nga dang pyrkhat ba kan ïoh ka jingjop shisha ha kata ka jinglong mynsiem, hynrei ka la kut noh kumto namar ba i Bah Bring ruh i la khlad noh ruh hadien katto katne por. Te kumta kein ka kut kane bad ka duh ka jingkyrmen bad nga la shu ïam kthang hadien kata. Hynrei mynta paidbah, nga kwah ban kren tang khyndiat, nga kwah ban kren lyngkot eh ba kumno ka pynlong mynta ba nga hap ban kren kumne sha phi ki paidbah da ka jingsngewkhia. Ba nga ong ba nga dang mut ba shisha ka la don ka jingkyrmen ha ka VPP. Kata ka jingkyrmen ka la pynkylla khongpong mynta haduh ba ka la pynduh thiah duh dem ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka mynsiem ka jong nga, ka la pynpisa ka pynlynga. Ha kaba nga wan sha ka VPP da ka jingkitkhlieh, hynrei mynta pat de ka VPP ka pynkitkhlieh. Ka dei na kata ka daw kein paidbah mynta nga hap ban phla, nga hap ban ïathuh ïa phi ba mynta shisha nga hap ban kren ei ei shaphang ka jingleh jong VPP. Ka daw ba ka jingshisha ka long namar ba ka jingbakla lyngba ki nongïalam. Ka VPP ka kwah da shisha ban leh ïa kata ka clean politics. Hynrei mynta nga ong da kaba shai ba ka VPP ka kwah ban leh ïa kata, ynda ka ïoh ïa ka bor synshar ne ka kwah ban leh ha kano ka rukom. Ka VPP ruh ka dei ban kren shai. Namar mynta ka VPP Tang ïa ka ïing la jong ruh kaba don hapoh ïing kam lah ban leh ïa kata ka clean politics. Ka dei kane ka jingleh kaba pynkulmar jingmut ïa u paidbah mynta baroh. Ba ki paidbah ki la phone ïa nga, ki paidbah kiba nga la da trei shisha ka jingtrei shitom kaba haduh katta katta na bynta ka Mawthadraishan constituency, na bynta ka Pynthorumkhrah constituency. Bad nga da kren shisha da ki jing